Te mentah kene ke video ngan pen EP kum na pantanya kene kapla kene kandai tangka sampel ne karukom pen I jong IP kum no ban sedang ya kipla te ka size kala phila ban ke bahe ne ke barit ne kat kum ka jing jrong ka jing lengkot kat kum ka mon jong phi te karukom le kandai kaju siap karukom sedang mo kandai kaju te la kum ngala ong phi ko abakan kham jrong sabut ikine ki steps ki pangan pen I hadin te phi ko akan kham he rupan page bhai ke video por badang sedang bapin nang kum no ban le ya kane te ban sedang kene plang apron kam nuk sai de nomor lai uduk sai cotton pla apron kam nuk sai pidon bot une u lai point san mm te crochet hook bot sai pla apron kam kot bot pidon karukom le ka de kejo te ngin ya sedang da ka basna ya u chain ye unu chain phila bansna kat kum ka size ka phikwa ya ka pla chung phi kan he phikwa kan he ka pla na kham jrong u chain phikwa kan rit ka pla na kham rit u chain te hang ne khan dian am phi ngan sna reply ba rit ba da phikwa bansna ba he ru kar kom le ka de ka ju mar kan mai ka ta phila ban kam kono ka jing thok ba phikwa ru kono size te phin sna chain sna hanu no number ba phi mon mle da pishna bnu chain nai pun tai than mario phi jenjar por babusu kusai pat dengan snakat ne tangkat ne tenda pila adep kat ne ai so uwe por u chain hang ne unu uwe u chain un long u turning chain jong phi te shimi uksai I kene ka yeng berangkong pe ka yeng babot tang la kene ka bak bom ngipsu I kene ka bak bom khnang ba kene ka try jong ka back jong ni ne jong ka pla kanam liat kanam light thliu te phile tang na kene ka bak bom sashna dak u half double crochet te hang ne ngin chna artli ki half double crochet hang ne artli hang ne ngmut ngi pen he ikene ka side khandiar bakan yar kene ka pla marangam ko akane kepla kan tight than da phi ai tang uwei u half double crochet ka wei ka hieng kepla jum phi ka long bit sbak be kum tu kam long kanam don chaka te po tengan ai ni tang artli te shan ne shabobut pade kini ki hieng ki bobut kum ne phila ban ai uwei u half double crochet ha ka wei ka hieng bala da phi de I padang sedang ba phi ko ban nang kum na ban than ya kane ka plus ngo bha practice ki stitch jong phi kham tam ya kane ka half double crochet stitch kane di kata ka half double crochet stitch kidon ki video ha ka channel jonga nagbentai kita ki badang sedang so bhape ye ki so practice ki stitch jongphi ai ki tu ki kham suki ki nei bang than kum ne ngala kham pen stet khndiat we you have double crochet ha ka we ka yeng haduk ngina poi ha ka yeng ka khadu hang ne te ha ka ne ka yeng ka khadu hang ne ruman ai artli ki half double crochet hang ne khnang bakan wan dur tu ka dong kum ngala onge phimne an ai artli hang ne te man ta de ha jaga bangin phai shane ngin than pelun ya kane ngin than pe phis dang nang ne phingyai kum tu phin pan poi biang hang ne ngin cha join ha une u chain I we hang ne te hang ne nang ne na siliang ru hakane ka yeng benang kong hang ne phin hap sna biang sa artli ka mu phin yo sautli ken ha ne bakhadu pinchna artli nang ne siliang artli nang mata stay siliang te mu sna hang to sa artli unlong sautli hang ne bakhadu tula long lai une sa te hadin nang to pan chane pinya ai uwe u phila yo I unu half double crochet jong phi hatru jong to phin ai uwe u half double crochet ha ka we ka yeng pe kum ne uwe u half double crochet ha ka we ka yeng ha du phin da poi ha kine ka yeng bakhat du biang ne kine ka yeng bonang kong pe uwe u half double crochet kum to pe phin yo kum ne lada pidon ki jing keli lana ki jing ai jing mut kum no bangan pun bahaya ki video banwan jonga sung bahat ho eki ha ka comment support
Tenda pila poi hangne pe kane hane kade ketu ka yeng ke bisnis na artli u half double crochet pe unel adon ne in way ar te hang to keju ka yeng ngin sna biang artli ki half double crochet kamu ngin yo sautli na ka way ka dong yo kom to pe nang ne yo sautli hang ne ru ngin yo sautli te hang ne pe ha kane une udai u tu u half double crochet pran kong phi kane ka yeng hajrong jong u ngin ya join hang to kom to te hang nen da pila de join la phim ko ab kan ka pla jong phi kan he pe hang ne ngan spin inuk sai phi don ni we ini ba thai ni khon nga phi ko ar kan ne kan he sapo kam da he than da phim ko ab kan he sayai be uwe u half double crochet ha ka we ka yeng kum tu la biang re hang ne ngan pan he sa khan den ko ab kan ka base ne na ka tru jong kan ka pla kan kham nong he kan diat namar kan nam stang than ini stang bahar phi le tang kum tu te hang ne ngan ai chain iwe into the plate hang ne ka yeng bonang kong hang ne ngan sna artli ki half double crochet te chane se babut uwe u half double crochet ha ka we ka yeng hadu phinda poi ha kine ki jaka bangi pen he hang ne tenda phila poi hang ne pe kine ki jaka bangi sna hang sautli ki half double crochet ne dong we ar lai sao te hanu bonang kong ai be uwe u half double crochet te ha una uba ar ba uba lai ngin ai ar artli haju ngin pen he skan ne silan hane way bat hang ne ar kom tu te chane se babut ai biang uwe u half double crochet ha ka we ka yeng hadu phinda poi ha ka tu ka yeng swapan kot hang ne kane ga yeng ka ba khadu hang ne on ai artli tu wei nga dap ai hang so wei sa join hang ne hajrong jong ne u half double crochet banang kong to te kane ka kapla jungi kala kham he ta te hang ne ngan chen i wei biang te ngan ban ta kane kapla junga ngan ai be tang ta ki half double crochet te kane ga wei ngin le so tang da ki half double crochet suda te hang ne sawat do i wei iksai iba sna so nu half double crochet nang kong jong phi phila un bu marker hang ne na wat do uksai ubam ya hap rong pe du balong do upoi pa rong sabu dak hang tu khande budak kum tu namar nginam join hang ne ngin yat pelun ya kena kapla te phibu ne kadak kum ne khrang bangin ithu nang no bangin join dai la yo ya ka jing tho ko bangi don kam ni kapla yat bi uwei u half double crochet ha ka we ka yeng hadu phinda poi hang ne ngan spun i phingin le kum no tenda phi poi hang ne shwa bangin sna u half double crochet hang ne ngila sna sa du chain din em te prung la ka prung hang to sna uwe u half double crochet ula mi tam ban ne ka bangile manne taba umni le utungin spanja andala porban join tala yo chin tho te pik phina point to le kum to na ma dangi ai direct hang ne kane kan salat thliau to ka daw ngi sna bem to da dep sependep biang uwe u half double crochet ha ka we ka ying biang pe mdon jaka join tang kum to phingyat be pelun ha du phin da yo ya ka jingjrong ka ba phikwa ya kane kapla pakan long nda phla dep hang ne sukumba arlani e phla sedang wan ithu kane kelas sedang wan dur kane kapla jong phi te ka jingjrong ne ka jingjliu jong ne kapla phila pansna kat kum ka mon jong phi kat ka jingdon kam jong phi te phinda pe manta pe kena kelas dang wan dur khandian te saya tang kum tu uwe u half double crochet ha ko we ka yeng hadu phinda yo tu ka jingjliu ko phimon dang la dep means ngan pen e phing ni le kum noi ki strap pat te hang ne khane jaka banga join
Hang ne ngan join shwa khendian ngan eye stripe da une uksai ngan le line hang tu. Mar utam stang khendian ngan kwan punon kam. Da pikwa ban eye bait kum ne ya dang ya chu shu mling le ngan la da pikwa ban le kum bule manga kwa pun kelarong ne. Ti phila ban pun but dia ke ke bang le mta. Te chua bang in join hang ne phide ban I chua ka wei ka yeng I ka wei ka yeng pe I ka ne sa join ha ka ne ka yeng ka babut da u slip stitch te hang ne ngan khap soi nuk sai ngan pun scam tu ra lung kum tu jeng sna slip knot chua te sabusu na ka wei na ki yeng nang ne phip su hang ne long pin su nang tu na yu ro long kam ni le tu ra long te ngan su hi hang tu sasna chain I wei sna chain I wei uno chain I wei dei u yeng jong ni te hang ka ne ka ju ga yeng ngin sna biang ya u half double crochet te sa half double crochet ha ka wei ka yeng sara lang yu tu tu bat phi kum tu ngan le hang ne kumba arlan sale adu no poi hane ten da poi hang ne sa join na dien jong ne u double crochet penongkong chain I wei dengan le sa silan hang ne u wei u half double crochet ha ka wei ka yeng ha ka lan babut ngan le biang da u ne u wei pat urang then da pila dap join pila I chain I wei kum tu khap yang yu nuk sai sa pun scam na po ane te hang ne ngan le biang do une uk sai la phidang kwa ban I shu yu kine ki stripe kum ne pila ban khap biang tuk sai da pila dap sa pun but biang yu ne khap biang sa pun but kum tu bang le mentan hi tengah hang ne nganam pun jerong shu tangkat ne la biang tengan sa join no hadin jong une u half double crochet penongkong te hang ne ngalak biang ini jingjel liu jong ne kepla te hang ne ngan ai u wei u single crochet ha ka wei ka yeng ne kumba arlan ne lailan jing bun lan jong kinik single crochet hang ne ka song ha ka jing I bit jong phi I biang I r phim I biang I khambun tang single crochet ha ka wei ka yeng kum tu tenda pila poi hang ne u single crochet khat du jong phi un long hang ne bat phin join kum bang join ki ne hi round tan join na dien jong na u single crochet ban kong tu na po sung ya u crochet tu phi na po tengah ne nga ai tang arline la adap join I single crochet na po chain I wei
tu apun scam te mentang ini le ya utu terlai shwa ini strap sampai kepala te le kumne pede pile kumne piyok kat no yeng hang tu we are lai sao san yeng we are lai sao san em we are lai sao san handrio ngan ai tang sao tali kuntu le kumne prungum tu pinyo kaju haneng ai tang sao tali te da pishna strap kumne ngobha yele bantan kham tight lane la phidang la pandre de crochet hook jong phi hangne hangne rugan le hida une half double crochet tu chain iwe dengan le half double crochet piang le tan kham tight mo ar lai sao chain iwe te hangne ngan le bitang da kini ki half double crochet tang bakum bangala ong sung batan kham tight bu unum loose tan da phi pendon kam lane nai ai jrong than banya ka ba phimut ban penlong yu no strap mar stretch dala kieng pla chain iwe pen phai te yakane ka terlai sa thau hi ka no phikwa sa snan da philayo itu jingjrong in sa sujoin nang ni silang te da phila dep than kumne philayo inu jing unu terlai ban biang kat kum ka jingjrong ka ba phikwa jing kiem ubat kiem te lepne tengah ne ngala lut sendon nuk sai kumne nga kham tur phim pat lut ru khap kat nem tu ten dala dem sabun scam ne tenda pila dep tan pun scam pe ba un bet kumne te sabu hangne nanti siliang kum tu pila ban su ro thnia la ne pila ban join be da crochet hamne bu kum tu sa join hangne da single crochet ne pila aban join tang ro slip stitch ro long tu sakhap ne sapun scam biang ngam khap su la long kot lupa itu te hang ne phila yo pla te phikwa ban sna san tiu phikwa ban decorate ne de e phila ban le kum ta te phila yo pla kum to pe te kine kita do opidon hang ne sabu su doktor nya sakhap yeng wa nampat khap klempat baso ma da phi side da phi penon kam yo la nya te unen margi la pen la simlang hapor ba ni thainang ne ka tur phi khap la long te balra phidang sngo ar ta tien dang la ba phi baso biang sa silan arlain doktor nya sakhap yeng kum to te phi kwa bakan nam yar la phim kwa bakan yar mo
kene mangin depan don kam te kene kan selong no em kendian lebih kuat ban kiar na kata ka jing yu jung ka jing yar jing lus palat phila ban bu lining na po da khajan ma da phila bu da khajan kum tu kene ka kham dung na ka jing no te da phi sngok kwa phila ban lining da phim kwa phila ban i kum tu kene ka pla jung phi kala long te lada phi yo jing man toy phi sngok don jing mon ya kini ki video jonga ban am klet ban like sa subscribe kuble shibon